Te paralog mentah kene ke video kebangan sa penpau api mentah kumba file yo I kene ke konten trong kene ke video kebangan labo kum ke jing temu trong kene ke video ke jing mut kebangan sebatai apa deng ke trong kene ke video kumba file yo I hang tu ngalabo konten haba pisem jing barabor wat pai sha obriu hang ne ngakwa ban batai pi babale Pimde ban pai sho briu aba pisem kita kijing pa pikendo kijing sio si ha kijing ko jumpi bale ngo ongkum ne haba pisio si ne shem jing bat kudlat ha kijing im jumpi ba pimde ban pai sho briu ne shek briu namar bonsin hiam balada ni sio si shem jingjar ni sio kudlat ha kijing im ni pai sha obriu ni share kita problem ni share kita jinga jongi bunsen don hi ki bala ban ai ke jing tingen mo don hi ki bala ban ai jing mut yangi bangin nom like ni kita jing siu si bangin nom like na kita ki jing siu kulat ag jing jongi handrei bunsen pan ki briu hi don pan habangi share ki jinga ki problem jongi kidang peni pat dakawai ka lenti dakawai kalat nang taga nang roi penpan kita ke jing mut jing berkat jongi kita ke jing long ke jing sio si wat kita ke jing sio kulat ke jing jongi andre bonsen hi ngong fi balada pisem ki jing balada fi sio kulat ke jing balada fi sio si balada fi ketang kanu kanoro wanam pai shau bru pai shwa shau ble haden nang dapat kasyong hakamon jongpi anda pila ada pai shau ble pila ada pai dilut pila ada penpau ke ba fishem kejing im jongpi hakamat jong ble rengkat kejing dua jongpi haden nang ta pin share pat hakiweru kata kejing kemen ke jongpi namar ke barau ki de tang ble hi bala ban penja hi kita kijing mong kemensen ke jongi de namar kene balada barabor haba phi kendo kijing susi to pai shau ble rengkat kijing duai wadla ki umat ki juro namar to tipro ba tangu ble hi bala ban koi ya kemensen wadu doktor ro ula ban sumar ula ban yada baro kejing jing ngila ban lai kejing sao ngila ban lai ke andre la ban pen ko ya kamen sen ula ban pen ko tang ya kamen de namar kata to sngu thu patutip ba pisem kejing ba pidon kata kejing sio si kejing jing pi barabor phai shau ble wat phai shau briu kham tham hakini gisni bamenta kapathe kadap shisha tang di ibu jong soitan tang boman hi bowan joroi hakajing kejongi kum ki khon samla kum ki briu parohi denmar kata bapi shem kijing kulat bapi singosi yalade to phai sho oblei to pen paw oblei rengkat kijing dua jong pi nangta andap kiwei pat kiwan ban pen paw pi kini kinten basingosi ada pi pen paro ada fi share i problem jong pi hakiwe namar pila ada penpau hau boleh rengkat kijing dua pila kam sio thok kendiat bagi we ki laki pendojing mut ifi pidang don pat kata kijing sio manom sngap i kita pat ki bomde ban sngap na ki paralok Henry lada pi supai direct shobru kemun pin sngap direct pin klem yo kata kemensen piklem perkat chwai lede adu kata kan kanu ke sukpat lada ngala ban pai shau ble lada ngaban la ban yeng maroi ban yele maroi ikini kijing sio si bawan ha kijing kejonga pat hangne tangkane ke kenten ke bakandian kum mangala jupen mi ki video ki batang shikandian kum kijing senang yangi kum ki khon samla para samla tangkane ke kenten ke bakandian to blen don rengkat bat pi bat ke ngadon kam na pi kade kecing kersan ke jongpi kecing ai men sen jongpi lang ba ka ba
dak bapi subscribe, like, share ya kane ke channel ke jonga pat kum joru dak ba pi comment ba kumno hisio tanat ni em da pim sio tanat ro shu comment kat ke ching sinyo ke jong fi ki paralog ki no kershan tang kene ku bless you boni fi boleh don rekan pat fi pat ke hingga sem jong fi pat ke jonga ku bless you ngin second do pat ha ke next video